ka jinglong la ki bajit ni ki bam jiet ru ngin ya long lang ka we ka jing kumba unorwai wong ngim dei ban ya nia ban ya pi hon te ngi dei ban ya te song nam ta ka roi ka pa te ngaru kum unong mi kman nga sim ya ka ni ka sinja ha ka ni ka snong ka bala ai buram ya nga lai sien lai wat ngi le ka election ngim patram na ka ni ka polling station te kumta nang ne sakmat ru ka badang donkam ngin ha pa nya tristat ban panya cha baka ni ka snong jongi ka dang kiyo hoat pakran mane irang basnong yung baka ni ka ying PMAY hoat pipim so tu ka bangang tu ka ying PMAY ka wan hapo ka block barok ka way aspa sa po mensua kini ka aspa sa po ki ai artli ka way kisnong artli way kisnong ngi don chis pa sa po tri kisnong modai iwe la janlut dai ar la lun te kum ta ngim yo I ta ka roi ka par baka ying jongi ban pentamai ya kita ki beri ba di hak ban yo te ngala le ya kani ban ai be tik ta ka area kandai kentoj ya kani ka skim kum ba aspa ru po ying I kan light nong ram madan bitau ka waling ya ka mo kuning baka walang ngayo I baka ni ka dong baka area jongi kandai kentoj menta kala kiyo hakini ki yeng pipet nang ne sa tay kay yung artnum siya ne sa tay ro artnum pa chaturo artnum ay ikat no nga sultanan kumunong yalam lada UMLA hariano kaway artli ngin no mi I ta ki yeng bakin ki ranti kumbaga no mata te kane kadi ka jing yo I ki jonga kum UMLA bat ngalaong video bat de ban le kum ta bat manta kanong siya kum ta te kane ko umbam umdi hang ni kumlay kan ni kalong kum tu bakit ka surok ro menta bang isna gani hoy pulis itu kala sniu palat te menta amdai ta kani ka surok bang bak ngin snaro sa ka footpath nang no te kan sedang kumba ripu saulak bang sna footpath han ki mo kuning leng ba gani ka skim PWD ka bang iyo menta kan dai kror ban snaro bat footpath ya kan ki sna bi ichongi te khnang ki khulong ki balek ki bawan ban lech dukan kin ya na lor footpath kim dei su na surok yo ki wan ki no nya kali ki babu ai batang lang mo ki nya madai te raya na footpath kat no ngala sngan ya ki kmi ki kpa bat ya ki khunret ki chongi te kum ta ka ni kaski nasgo bonong ki kam ki dang tu chi su ha ka ni ki snong ka ba I ki chongi ngong ye pi kum ki nong sung snong bi ko ki nong sung snong jong ka mo kuning ka mo jong ka kandong malam tong inya te song baka jingsuk kan don hangi baka roi ka par nginang wara kerhaya ka dikis no bijo hot baro si kita ngim don por ben pen ya kita ki jingarap ya kita jing don kam namar gilap mien ha ka jingele ha kam sinong kam tau deman ta ka songsuk songsan galawan bat ngin pai kman kumno ban pen ipo iping ya ka dikis no bijo ngi ni te kun ta ha ka dikasi ngongi pi bangi pli ka ni ying dor bar hor kat no ngadap da kajing kiman bapis naru hakajaka ka ba itanat tam ba ka bajarong tam hakani kisnong jongi dengan I katabum ka don hangne kayong darbar ka don hangne tumat da yo sa kapan kana habde ban sinang ni kanang da don kano ka meeting teng nang nin pat adu sa yang tala type mo ni don kam ya kaniru nga karpat ya ka committee snong apo jinglam raba snong basket snong ba in talk application sa po ka block kadonling baga scheme Swat Bharat Mission kumba arlak tami ay bansinay pagkana tikumta kaniru ni idon kam hangni banle ya kani badalong gabala tadi ka jaka kadang ret palak ni badang tungji tung hangni te wala kata ka ditu layo on penyangi kayeng lalong kapuram te dalong gabala ya kisnong nyen ya pet lang banya tray lang bang karpa pro itray jaka dadon kambiang nang ai subha ban siu di dori ba kam tat rom lei mo te blame dang kar khu kan ban nang yo su kayeng darbar ka ba itanan badru ka sinong kan long ka ba phuk ka ba phing badru manta ngradon sakawai khalenti bangin sayo sa ka sop santar ne mo kuning te kani ngradon haklanti ngilaya sait bhang te po DHS kumno ba kani mo kuning jongi ka sinong lai kan tot ka di ban yo no na ka chong ka jaka sumar bandon no kinos hakani ka sinong mo kuning te kani ro mata ngila panyat sta chacha kumno bagin yo ya ta ka lat sumar jaka sumar ka bandon hani ka sinong mo kuning bi jongi te kum ta kum unong mikman ngampat hon ta kataru ngapet ketika ying school ang ti bangile kadang duna palan te ngala don ka jingang not ngala phabiang ka proposal ngapat not ban ong bakan long kat no la no kan long te hanrai nga ong yipi nga don ka jing chang ban ne ba ha su su ni ka sinong
ngadon kambat de dapi ki paipa lada kan ni ka sansnam ngang trei ngam patla ban pendam ngan pendam ada sah kawai ka sansnam pe mdai tangkat ni ngan trei arsha ya ka bang trei hakan ni ka tem ka baladang te kum tang kan pat ifi kum kin nong sung snong ban bu lam yang atang ha ka jing duai bangan long to nong jap bat ngan la ban trei kam ki bahatam dang ta ka snong ka ba e ki chung ni hot ha ka jing trei kam ka chung ni ki jing kan tho ki jing kan no ki wan nun tambahan rei kum unang ya lam ngidai ban sim ba ka jing kan tho ya ka ba dei ngidai ban pedin ram dan kinong kan tho kumot ngingim nang ban trei kam kinong ban ru kiton na ka jong ka dor hanga kinong kan noro kiton na ka jong ka dor hanga ngam dei ban smumong lada ki benya ka ba dei nga hapan penbet daki benya ka balan nga ya la ka kam kata kan hikam bangin lung kinong yalam ada iman ang tababen pindam no ki benya ka jing sha ni hapan penbet kenya kata handa ki kan tho ki ang menswa ka surok kum gane no mi khmat dan dengan yo sngo le kan tho parat da sina no kan jan yo ni la le sha di bai kran e ngi ma lo sngo te kan tar ko de ji rap te ngi ngim yu dei ban nong ginong kan tho ki long kita ki mau jun ton nga sim ba ka jing kan tho ya ka badai ki dei ki bril ka be e ya ka snong bar ki bril ba penbet ya ka jingmot ka ba kedor jong kinong yalam tengah skobat ong itu ki bakan tho ru ngnya skap ki la chu kan tho simet ba de bo long ba slan long ba kam ta ten le yu mo ya ta ki tan go kan tho me le ada ya ba kin tho ba de ya ka development jong sinong ka jingdom kam pat ba nga hap sim nga ka jing kli get kli kum u ba mal e ki ngamla ban thakti ban ong ba la da ka surok ka sniu ngan ong no ka ba ngamla ban ong bat ngamla ru ban ong ba sarkar kam le e ngade u mal e ngade mga bansi bu jikit kli te kumta ke ba kum u amali da kasniru hapsim mga lada ka baharu hapsim mga teng teng don mo hakajing kan tho ndalakan tho ba kasniu te ani lai benlun da ka bahade ai nam no sa sarkar mo te kataro kalong ka babyang tang ba kala bahar surok te nga ngong ipi kum ki nong song snong ki bastan idai bandon lang namar unong trikam u amal e u kulatbet dei bandon kaliang persya kabaklan ngiru ni dei bandon kita ginong kan tho ki baklan kinya ben bha kanang ngiru kan trei bha mo ando la trei bha yo nong manu yo nong pat bha de kumta ngong ipi ke nginom dei ban sim ya ka bakran kan dei ka basniu sim ban pelong ka bha ka bat ka pa ka dei ban ya tei ban wara ya ka jing bha bat ya ka jing kiu japrang jong ka sino te ha ne ka ski ngong ipi ngala iting baka bening la jan slap hando imat ublay don kat bat ngi satu seni ngi kala dom haste la slap bat ngi nim pas slap te do ngasgoban ong ipi baki hap ke barat jong iru kinang kwa ban shat pingin aila de kiru nginap lang hang ni ban ai masim lang ya ka sap katalan jong ki kron ki jong hang ni bakin pan iken ram yo pan ikat ni pat ba hang no ngi shat mo dengar masuk kemen ipi ya kan ikasni ke baki ai ba ka por ka bakordor banyak don lang ni banyak asngo ka e ka bangangan trei ka chutu ipi ka SDS to gipli ka skor ngila pli bat ki tia sinong ni suki ru ngile yo ter set ru ngile yo ustrit light rum suam ju yo asngo mentala sai ka dar ka no jing sai ka sinong pi pinyo na e mo lada ka sai ka sinong la jong lada ka itanan ka no ngaro masuk khai dangalit nang ni silang khoi man miet ani su srai sriak ani nga kemen lang ngaro ngaso tenape ngayos ngong ngawan nang thi ngadi sha dukan mi he hang thi tala patas nong latem shoi jing rawai san parta ka sinong kani galong jing padbana ka dorwa sinong mo kuning balai sai kan don ka jing trei job ka ngong ko so standard kat no mo ngaso khan lang ngaru ba ka sinong jong i ka kiyo ndai banong ba ngen so si la ka kiyo kaburam rap hi kinong song sinong ngalait nang ne sati sing ko ngi lami arteli ke building mi sa asalai yo ani sinong mo kuning ngi la longsor mata ngaso tenang rada ki wan ki brio sini kinong ka sinong mo kuning galakio wai male oh ba samlen ani krasai sabi ko si ba samlen mo